Hadian balasaki baka jingnang Pur State joka jingnang pangklam COVID-19 hapori Boy District. Na kaliang MLA ka nongpo constituency ulapan pau ka jing sokhya ka bajur bar ula shimkhya sendon ban pha da ka jing tho chumentri rang ba ka jalau kondot ki sangma ban kirpa na u ban pinbit pinbiang ki katu ka ni ki jiran kam ki bakir ki ha ka ni ka district. Ha ka jia kendo bakinong tho khobor ba mineral bonds aim ulapan pau ban amar ka jingnang ki jing ki bayo ka ni ka jingpang ula boy ka jing kirpa ka sarkar jilla ban shimkhya na ka banta ban thau no ka community quarantine center lani ka isolation center Khanang bakitu ki biyo egani ka jingpang kila ban shong pen kerpang hakini ki jaka ula kerpa ru na ka sarkar jalla bakan plela lembru ye kitu ki shnong ki thau ki bedoni kini ki jaka pen kerpang da ka bayrap ka tu ka neling ba ka jera pisa khanang baki shnong ki thau ken la pintre kam ye kini ki center sarkar ka dei ban jit no la ne ban identify ya kini ki community quarantine center la ne community isolation center ha ki district headquarter ha ki town la ni snong gi ba kham he po ga jala bat ha ki snong ru kum ju marang im ta ga jing Pur State jong ga ne ga khlam mri ju tang gi ja sor kla de chu du gi nong kondong ru nimar kata de ban itu no lagi de ki school building lagi de ki no ki building sarkar la ne ki building jong ki snong ki ba la ban pendon kam ko sarkar de ban sim no kloi kat bala mar do na ga ban ta ban ya triang kat ban kini ki CCMC ki ban ki snong Kenang ban la ban isolate la ne ban pen kerpang ya kini ki bayo positif makumala masutu ka wei ne gidau ki ba ki positive case ki Q state ha jala ga ngi ke dei ka jing le ne ka home isolation ne haying yang kini berangwan na sabar ki pun ba ki bawan ki bayo positif haying ba kum ta ter te ka ne ki jing dawa ga kong ban ha ju ko pot ila kran ru na ga ban ta ban yarap ye kini ki CCMC ki beran ha ki snong sarkar kum bakal jirap bagi por kepada kat bala ikentu bade ban yarap makam long ngobusuk CCMC urban manage ya kini ki community quarantine center hadi sinong jungki Uba minerals aim ulapan pawru ka jingnan kami ka wholesale market aki benta ja ka mauyong ban pinsu ikinong rep bandi ki jur ki jep lani kino ki mar rep jongki kumba ka sarkar kla dep ple hamillim bar hasmit amar kumbala am sutu umta ka sarkar kla dep ban identify ya kini ki wholesale market bandi ki juhur ki jep jong ginong rep ki jungi kawai gedan hang thi apo opar selong kawai gedan hang thain smith de ke jing kerpat ni ke long nam ta ginong rep jong athem ri boy don jaka bandi ye gini ki juhur menta da kilik cross apo selong ki sabat bun ki besa fine ki ha one pai ba kimyo benrum apo so ba ke jing dawa menta ka long ba layo ai banya keren bat EDC jong is khasil rung la keren ba video jong mau live blog rung la keren na kam ta bikin identify ya ka we ka wholesale ka jakadi ya kini marap lag no ha moyong lani ini begini no benta swawan pohis long banera ya ki nong rep jongka temri boy ke jongi Kumunong mikmat ula kerpat ri ka sarkar ban pinbon shushu ki jaka IT ka khanang baki samla ki bakwa ban ai ken la ban yo da ka basuk namar bahari Boy District ka jaka IT ka kadon tang hapo nongpo civil hospital ka babo jing e ki pait ba ni sungthu bak sarkar tu menta ya gi basau pusan snem shaneng kilit haman lagi snong lani haki shop center haki PHC bagi CHC di kubala am sungthu menta ya kini gi bakhat prasnem shaneng ki hab ban register shwa bat bahari Boy District kum ganuksa ni don tang ga we ga vaccination center ka ta ga di civil hospital nongpo ban ka capacity jung ka galo hispa ngut hisngi terangi mendur bat ki population jong garib hoy ki ba khat prasnem shaneng ki bala pun phojar hispa hisngi lanong inde te ke ga bang so ban kentu golong ba ka sarkar ka dei ban penbun ye gini ki dos ki di vaksin ki dei ban long in place hapo ga jala ka stok bat hagaju opor bade ban penbun ye kini vaccination center na ka putagi khat prasnem shaneng khnang ba kini ki samla gi jungi ki bal kwa ban ai ya ga vaccination kin la ban le itu center ban pendep ya ga jing ai ga ne ka vaccination khnang bukin singan na ka putagi jing ya da yelade ula kerpat ru baka sarkar kan board ka oxygen generator hanong po civil hospital khanang baki nong pang ken la ban yo jing mentoi ha ki jing dan kam bakar ke kentu ki bukin koloi kat bala bukin wan ban install ya kan generator hapo nong po sebab khanang ban yarap dan kidu ki case belum serius ki badon kam oxygen khanang ba nla ban pedon kam ha ba gadon ke generator ka ban generate ka ban penmi ya kan ka oxygen kan yarap sibun ya ki nong pang